ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kinong yalam jongka kur karbuki na kasnong laumay, kilapan siyay ba us jongka himamaliam upa ainam manix umshim lale donbor satya hakabaya daybar ka jingpen kamti ya kasanat ha uba superstar karbuki ban shimti kum menteri batamma jongka kur karbuki. Kani ka jingpen siyay jongka kur karbuki na laumay kalong hadian baki nong yalam jongka kur karbuki na kathain maupat bat na kasnong umsning kilami ban persya jur ya kejing ai sanat bat kila ai por hadu ka arfun riu tarik risau arjar arpulai yaus jong himamaliam ban pendam no mardor ya kejing ai sanat hau ba superstar karbuki lem kumta kin penlong da kejing syak tngan hakmat ka office trekam jong us ka himamaliam ka badan ha maukar shillong. Hau kerwak balapha da ka kur karbuki syagabati CTV lengba ka video bakila ringhi ki nong yalam jong ka kur karbuki kila ong baka jingkeno persya ya us jong ka hima ba usule donbor ka deitang ka jingkeno ka bomdan nong rim namar ba ka jingjiet ya ba superstar karbuki ban shimti bujli ya ka kam kum menteri jong ka kur kalong da ka jing yahun lang na barok ki kur karbuki ki balai shimenta ha ka dorbar kur ka balalong ha ka khat kandai terik unailar arhajar arpulai. Karena kalian jonga serman dan kecing pensiai kumne bau poem kahima melem kam don kano kajing lek don bor ban ai ya kasana yo ba superstar karbuki kum menteri uban mi peli hak jaka jong ba robat karbuki menteri balaklat no na kalian jongi kakur ngi ai kublai yo poem kahima melem balashim kia lem ya ka kayap jam ka kor karbuki kajing keno batle don bor ya ko na ka liang jonga ngasiem ba kam don nong rem ai ban keno ayo lesbo KBD ba kajing le don bor ka jong ipa jongi ipa ainam manix HKBD ba ka kam menteri jong ka kor karbuki laume dan ka liang jongi ngisno bah ban pensyai mahadin bakakur jongi kakur karbuki I laume nila penlong ya kejingjit menteri hapo kakur karbuki nakawai kasur ngila yujit ya ba superstar karbuki bonlong kumu menteri nakakur karbuki bon mi bujli hakacaka jong iba robat kalar karbuki belaklat no lakum ba mensa arsnem dengis no bahadin ba kakur jongi kalapa ya solution si ai pa jong ang kahima melem rengkat bat ka dorbar di la pediang ya kajing ya karajung ikum kakur bat la sim ya karai ban ai ya kasanat manlong menteri na kakur karbuki ya ba superstar karbuki dan na kaliang jungi isno bangi penpau kajing sno kajing sno ai kublai sibun ya pa bat ya ka dorbar hi bragoi ya kajing star kajong ka ban sim ya karai ka badai HKBD bukan kapang nak besaban ai kasana hau ba superstar karbuki banlong menteri yang kakur karbuki uban mi bujili hakacaka jeng ba rabat felar karbuki malaklatna dan kalian jungi tingim don ai ban kentho yanena rengi kum kakur ngi I don laka jom gariti penyakur I don uskatri I don ucarman I don kinokit kampur nadu kirang bakur gibapet nakapenta kayap ka ka kaya kasyon ka kendaw kasya bagijing rengkam nyo kakur baru kawai gini kerang ba ibanlong ginonglom ginonglang nyo kakur bada badan ginogno kamakur di gini kerang ba ibanlom mantau ya ki lat ki lenti ki an ki kendon nakapenta penyai baik penyai renti ya kakur hi baru kawai dan nakaliang jungi ngisno 64 ban ai kublai yai pa bada ka juga poro ban ong bai pa imsim lek kano kejing lek don bor ban lek siliang HKBD bakene kebenta nak benta ka kam menteri hapo kakur karbuki jongi usketri jo kakur karbuki lauwe ne pensai hang ni ba nakaliang jong ipaim nakaliang jo ka hima melim kam sem na don kano ru kejing lek don bor HKBD bat kejing jit yo menteri ubang itang sidep jit hakate khatlai tere ila jit yo menteri haringkat kejing yo hunlang jong upai ba bawan hak dorbar kata khat khnai terik jong upanai agos ubalalit no
matau snem ban ngirayo pan saya ka sanat menin hakani ka khatlai terik kum ka jing pas khem yu ba superstar kharki kum menteri jong ka kur kharki lomei te nangta hawai de sisu nakaliang jonga kalong ba ngim sem na dan kanu kanu ru ka jingle siliang khmat hakabe de bat ka kompanya ka kur kharki lomei hakabe de ba ka je yo menteri ka de ta ka jinga rai lang jong upai ba bawan ka darbar ba dan mut kila sem ya rai bakin ba kila jet yau ba superstar kharki ba ummi pli ba unglong menteri haga jaka jong iba Robert kharki bala khat no bat khindiat ka re kalong ka jingpen ken mau kalong ba ngim sem na yo tang marubat kharki bala khat no kira na ki badai kita ki menteri jo ka kur kharki lo me jongi ina yo ru laingut shakhmat kata kalong nadu ima siwel ibala khat no nadu ima diliption bat kumju iba Robert bat menta ko mga laong bunsin kati ka sin ka saw bangi yo unu menteri jong ka kur kharki lo me bat menta ba superstar kharki udai menteri ubasaw jong ka kur kharki lo me bat kat kum ka riti dustur jong ka jing penyatkan jong ka kur kata ni don na dong sedong bat na do usnem khat khandai spa pra pho khandai ka darbar kur kharki lo me ka pentelun ki kam ha bun kilian bat tang ka bangis pentelun ki kam ni da donru bat ki kendon trikam jong ka kur bat kata kalong ka history jong ka kur kharki lo me ter ni kinong penya jong ka kur kharki ngim jule ya kanu kam kum malak no da manu ba ong ya rai tang ar ne lai ngut ne tang saw ne sangun ha bangi penya ya ka kam bat ni donru ya kata ka khendau ka siap ka ba hadu menta menne leng ba ki jingthok ba bun ba bahagde ka khendau ka siap ira pentelun ni ka kam leng ba ka jingarap jong ki rang ba kur ba ka be deiru ba kinong kit kam jong ka kur ni ithu be tang ki ta ki rang ba kur ki ba pen khanti ra ka darbar jong ka kur kharki lo mei bat ya usketri chairman ru ba jiet da ka darbar kur kharki lo mei lai dang tahi ngim keno inu ru henry tang ka wei galong ipin sai pat ba bana ka liang jo ka kur kharki lo mei ba hawe de ba ka jingjiet ya menteri kharki ba superstar kharki kam sem na don kanu ru kata ka jingle den bor jong nur henry ni usiem ula le ya kani kat kum ki ngathara usiem ula le ya kani ru ka de be thek anda ula puli bha ya ka jinglom jingman ba tipsani bha ya ka jinglom jingman jo ka kur kharki lo mei nakaliang jongi ni ai khble sibu ne ya ipa iba shiming ni ka kam ka barat ba khamtam ka be dei bat ka yap ka jong ka kur kharki lo mei